Ki paralok na UDP, ym dei ba ngi ïathew, ym dei ba nga kwah ban kdew kti em. Ngi la ïatrei lang san snem bad phi. Phi thad ïa ngi mynta ar bnai. Kynmaw ba ha ka 2 tarik Janmiet phin sa phone ïa u Conrad bad ïa u Prestone. Por phin sa ong, to se ai lem i lyngknot i barit i baria. Phi katte wat hi. U man e lang na ki party le o. NPP katni ki MLA yong ka NPP nga ong phi katte to u ïaleh u man e lang u kwah ba u ïaleh na ka UDP. Hynrei ka tem i ladi. Ni ba nga sngewthuh o kam nu i ïa ka party tre ri, ka party ba em ka nongrim, ka party ba chakri ïa u kup chiliang u sem chiliang. You came from Pakistan and you try to sell my villages. Oh, tel, ma basura. Hey, if you want it, you Yes, yes, Bombati. Yes, yes, Bombati. No, no, NPP. No. Shakalaka baby, shakalaka baby. Shakalaka baby, shakalaka baby. Nga sngew kane ka kynti ruh phi lada phi kwah ban lait na kata ka jingshah teh mraw yong phi, yong ki khon ki yong phi, yong ki lawei ki ksu ki khon ki yong nga ki yong phi. Nga sngew ban ong ba hai kiar rai maw, hai kiar rai maw rai di la ka party NPP namar ba kan sa ïalam bakla. Bad wat hapdeng kane ka jingduk ka jingjynjar, u Bah Prestone u sniew chaphrang re ban ong ha ki YouTube, ban ong ba ka statue yong nga bad ka poster yong nga. Pisa um don sbai ban thied ïa ka jingïeit jong nga ka jong phi. Ka jingïeit bad ka jingshaniah ka long kaba donkam eh. Bad uba shet kylla ïa ka jingïeit jingshaniah ka jong u paidbah u dei u Ingkhong Shalangman. Ïa kane ka kyntien nga kren balei namar nga sngewthuh ban nga ïohi ïa. Shu sa tham ong no. Ha kawei ka sngi ngin long ki nongtong um, ki nongthoh dieng jong no jong no. Haduh mynta ngim pat realize ba kane ka la dep long. 70 snem mynshuwa u Sostham u kren ïa ka ktien. But now it happens. It has already happened. Ki MLA Khasi ki dei tang ki nongtong um jong ki MLA Garo. Remember that. Katba ong MLA Garo side side. Ka dei hok ba ngin shah rkhie beiñ te. Wat kito ki samla kiba rah la Maïong, pyrshah ïa ka sorkar MDA, pyrshah ïa ka NPP, pyrshah ïa ka UDP, lada ki dang rah lama NPP bad dang rah lama UDP, kim don hok ban rah la Maïong hadien ka election. Ko ki paidbah ha pdeng ïa kane ka mynsiem jong ka jingsngewkhia. Ka myntoi u phin rah la Maïong da la dep election, katba mynta pat phi leh rah lama UDP, phi leh rah lama NPP. Ngi ïohi kane ka jinghiar jong ka ri. Dei mynta ki para leit, dei ki sham leit, dei mynta ki seng kiba nabar jong kane ka jylla. Te bad hynrei nga kwah ruh ban pynpaw hangne sa shisien ba ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party kin ym donkam ban pyrkhat artatien ïa ngi kum ki nonglam, ngin ym shukor ïa ki, ngin ym shet kylla ïa ki, ngin ïaineh ha ka nongrim. Bad ngi kyrpad ïa ki ba kin ai ka jingkyrshan ïa ngi da kaba buh ïa ki jingduwai kiba kyrpang ba ngin ïaid ha kine ki san snem hapdeng ki jingeh kiba bun, ha ryngkat bad u paidbah bad ha ryngkat ki nongrim kiba skhem ka jingim. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew.